Kahinyotap Integrated Territorial Organization hito kalawanra da kasenduk met yap ban pen-i bakasenjar pajba haga jela kalayap. Haga jingalang kabla long haga Palau ka State Central Library haga not paisi jong ka arpundre trek unai wing arjar puar kum kadak ka jingpen rem halor ka jingsha siat yap. Ya san ngot kirang ba hamukro West Giant Hills District haki bor pulet bat ki bor pahra klau ka Assam men haga step jong ka arpar trek unai wing arjar puar. Uba don bok lang dekar u president ka organization ulaong. Bakani ka jingwan ra senduk met yap kadai namar ba ka sensyar pajba haga jela kalayap bat ka sorkar jela kam shem lala bante la kam ya ki jing haki jaka kaput kabla lam sya ka jingdu ya san ngot ki ben simbriu kumbanga ong nakapor yimtiang yano Henry man bangimi syamadan kesenduk nila pengkre kata antuni ye de kasaki ba ka demokrasi hi hapo kejela ko jungi kelayap takadaw kum kadak man penpau ba nakapor kumbangan suban ya pi balay ngi wanra da kasenduk bangin penpau sa kasorkar ba lada pi ong pirayangi da kane kasenduk na pirayangi banyada umdei bangi provok umdei bangi tiang no ndrei kane kadi ka jing sisa balay ng ong kane kadi ka jing sisa hadu menta nginang tang ban kedaw keti Henry ngimnang ban kedaw di kelenti ngi keno ngi ben ngi ki magistrate ngi ben ngi ki pulet namar ba kimla ban pempai kuli Henry ngimdei ban ben ngi dei ban ben ngi ke sarkar bedai kene tang political will klem ke political will wat namot ba pinla ban pempai bat sokaweru pitem nam ba kini ki sipai jongi lane kita ki pulet kemla wan pempai kuli syak Assam namar ba ngidang hakaju ke join kedar Meghalaya Assam kedar ngan pai kendiat sabarim porbaja halangpi wan uhe jong Assam kene lut ya kesulai kata kadi ke jing sisa ni haban keren ni ke jing sisa san senam menswa ngila bakla bangin jet dikiding ki mau kusit bat ge businessman takadaw kebaja hamukro kadi ke jinglek ke jungi ke jinglek jonglo takkan mau mana ba penyang yaki umdei ma phi manga kamdei sho ka benta bagi haban kliang yaki lada phi kwa bagi khun jong phi kin shong suk shong sngan ne phi kwa bangin wan thang mu mati manusnem na karai kadei khajat benriu lada pikwa bangin wan siwan man nakapor bangin yes ngolem bangin yo kesong tengka nak sorkar Meghalaya sanlak nriulak yo se kadang he dang la kamen simbriu ne dang la kaspa na ngan keren ru nakabasai we are not citizen of India ngimdei kinong song snong jong kari India hendrei ngidei tam kinong thebut kat bag sarkar India lani ka sarkar Meghalaya kam ithu yangi kam recognize yangi kam snap ya ka jingdawa ka jongi wat mot bangin dei kita kinong song snong jung ke iri India hendrei ngi long tang kinong thebut ngide benya sai kata ngindala don ka kam ka jam ka babiang ka yeng ka sem ka babiang ka lenti ka umbam umdi ka babiang hangta ngila dei sisa kinong song snong pura jong ke India hendrei man lagi san snem ka sarkar India ba ka sarkar Meghalaya ka ithu ingi tangha ka por election jing sisa ngamdei ban pensngau hendrei nga haban karni ka jing sisa ngimdei shu ban ret ngimdei shu ban tiang ngimdei shu ban smith jano hendrei ni haban kumbaka hitu hikeyeng kong ka freedom ka jing lai lot ka hok bat ka jing sakri ngingin karni ka hok kata kadi ka hok ka jungi bat ngan keren ru de kabasai syaka sarkar Assam wat nom tenju yangi ba nginut sisa banle de kam ladapi tenju we are ready to fight against any people who want to destroy our state and our land